Kapatisi TV. Meghalaya Pradesh Congress Committee haka khalai tarik urisau ahrajar arsan kalaong baka jingwan ra jongka sorkar BJP yaka Digital Personal Data Protection Act 2023 kala bu jing yakin nongpan RTI halor ki scheme bat ki project baper bala pentrekam haka ri India borokawai namar bakat kum ganikaan ki nongpan RTI kimla shu ban shuthat pajba yak jingte bala yo pediang lingba ka hokwat jingte lani ka Right to Information Act 2005 haka jingkran bat kilat patai kubor usketri jongga MPCC uba manual batwar ulong bakat kum ka Digital Personal Data Protection Act 2023 kinongpan RTI kiba pendon kam bakla yak jubab RTI bala yo pediang kilaban ngat haka jingsha dan guna kabakot hadu arspa san folklor Menen khat atarik u bulan Oktober kadap arpus nem ka papas ya ka Rights to Information Act RTI teh kita ki arpus nem bakal ayat ka UPA government hatu por bagi pas ya ni bil ka leadership juga Congress ka penmi ya ni ka act mdei bakum nom noru ka dei tang ba ban ailat ikipat ba kenang ba ke governance mo kata ke sinchar ke khadar kan ya ka kom ko badai bat kipat ba ki dan ko hok bakin tip ya ke sarkar ke penungkam ni ki bisa bilan juga per ki projek EU bikile kenang ba kipat ba ki la ban pan na ka sarkar iki per ki ba penyan ndai la da fi pat ya kata ka ag ka bala da pas na ka UPA suki ka nang mi usnem ni kwa man pesuthu i pat ba ba kadai ka we ka na ki ai ka ba khlan ba da shukan hi na ka liang jong pat ba kan te suki man tang i pat ba ha ka ni ka sencha jong ka UPA o jong ka ni ka NDA government mo jong BJP na du arhaja khat saw te ki la pun ba ki ba ki la pen pher ka we na ki ba pen pher ka dai how to usnem khat arhaja khat khandai ka amendment ba ki le ya ka act how arja khat khandai ka ba let's say yakini ki commissioners ki babat yakini ka department yakini ka bansu ono babat ya ka bor mo ban penyat yakini kila pen pher ka tenure jong ki ru kam dai shu to ka sansnem namar por basna ning kong por ba pas ka sarkar congress ki ong ba ka di ban long kan kam dai shu ban pher palat naka election commission te kala de long kumjo means ki yo bor ba kala long autonomous in nature kan ndai kan ka BJP pat imat bakatieng ne kumno kal penmi kita ki amendments hakata ko kom ka ba let's say ka pentlot ya ki commissioner ka tulop lu ka siono ka sarkar wat ka state level lu ka long kumjo hang tapat ka tenure jom ki commissioner kam dai shu ta ka sansnem ki jiet maki la no ban weng ki jiet maki la no ban thap yu batmai ki jiet baki kum no long te ka shu pentlot bor kala pentlot bor si bon hi gen ban shu ong no ya ka ni ka commission kanang ba kim se ba kitieng ba yo sei ki corruption ki ba pher to house nem arhajar arfulai sa shisin meng par ki aman te por bi ki aman ni arhajar arfulai ki penmi kita ka Digital Personal and Data Protection Act te hakatu ka ag la da fipuli bha la thang ye pet kham ye njor kham bon man pet kham pania ye tu ka ag ru ka pentlot bhai ki citizens namar la da don manu ba file ka RTI kham tam ban ong ban sei ki information that say man chu ong no kum ki MLA ki penong kam kum noi ki MLA scheme ki la bon ki heading ki balai pen kelano ba ki de ki personal meaning mdang kam ban ye thu kham bania tang la shu ong ba de personal kum no ki penang kam phim la shu ban sei te ba haba ki phi pen tlot kum ta ka mut ba phi aila di ka corruption ba kan nang jur haba ka corruption kan nang jur ki kham yo bor ki kham yo lat ki nong mi command ki kham yo lat ki nong trai ban shu ong no kham tam ki nong trai pai ba no ki kham yo lat le se ban
pentelot syusyu kan ban buri syusyu ike ban penankam syusyu bakla syusyu ike pisah ke pilan ke badai ke hok man yo pat ma tikini ki amendment ar lai tadi balalong nakaliang jong ka kongres hi ni ong ba kamla banok ni te namar papor basna man chuai ke ni ka RTI ni khlambut ka khlamdan kata ka jimut kum kata ketika jimut sisa jong ka RTI ke dei baik ba kumnu bante lakam banum ailat yaki department berper banum ailat yaki minister berper banum ailat yaki MLA berper begini baklah te kumenta ku bakalong hi menta ni susngo khia jingmot ban superkhat namar ba kat ba ni phai kalong bek ni pinakan ma ku tuka PM Care Fund ke bapni por covid ya tu ke PM Care Fund ru por baki kili ki bro ke pisah kat no ki yo long mo file ki RTI ki RTI activist mah saya ke penlut ke pisah UPM no Prime Minister umlong obligated banjubang ki ong baik bakade ke personal unle bekat buman tekan niat bet tekatu ke penuan ra ke jingma ke demokrasi kan defina kan mau biang ke por covid mah kat nongut ki brio ki jingkeli basup hai jingkeli basukeli baik kat nongut ki brio ki khlad no namar bakim yo access ke ta oksigen ke por baki don kam ke sarkar la asnam kumi kita ki jingkeli ki balong lasi badan kam haban suthu ka weakness jong ka health department jong ke ike hendai ke sarkar kam ajing jubab satya ndiatru te ka shilong ba ka buri te ka pengi ba ka RTI suki kat nang mi kisnam ijo ba kala nang tulot ke te ngi na po kongres ki kadiman jungi ka long betang kopta ke kadiman ka bening kong kalong ba how to arhajar khat khandai por ba ki amen ni ka RTI act ngatharai ka tu di man reverse iki commissioner jong ki commissions jong ka jong ka State Information Commission ke na jong ka CIC na SIC kumi gitu ngathalai mdei te ban de musliah nakaliang ka sarkar kitu ki dibanya autonomous bed ki diban long ba hata ka kom ba kin serve ba yakatam ka tulop ka bala ayaki ka ade ben yumen ka jing thum kam mi gitu ru mdei ba ong ban jit ka sarkar ka commission ka dibanya parallel ka dibanya ka kom ka dibanya maka hoot ngam ong baka executive kamla bandan hendai mendai ka an banle dan bor kum bele mentah kum baka long mentang ipet ba babon hi ki commissioner kila shuhab be ha khti jong sarkar tele si kila long kilang ko ngo kat ba ong ka sarkar kin hable teka pentrat sisai ka RTI mo teka ba ar kin gi ong ba ya ka tu ka personal data ka ba tap ka tu ka DPDP act mo tu ka protection of digital personal data protection act te ya tu ke DPDP act ru ngisngo ba ngin hab ya amen biang itu dan kami ke sarkar bukan pe kampanya berkejing demand jong ke sarkar jong ka kongres ke dei ba amen biang itu namar bakum ba kalong mentangi juong bakum ba kejing mud kum kata ka jing mudur bijing perkhat jong ka kongres kum no ban penya je kan ka RTI kala ayat sebab bakala entah pak seki vacancies mencu ong no babu commissions wat hami haliaru hadu sausan banai ki klam tap thamai ki pelat baik untuk tapi napai UCIC li mentah la si banai tam napo Central Information Commissioner hadu mentah ki 4 tap kam te ka company ba kim commission ki hate ka department ka balalong very important na mentah ka ni ka transparency ka di ka department ba babon sien ki la hensting sebabun ki state ru ki backlog ki bon ho aj mai haliang am ong e ki dan ki backlog tam ka jing kerpat jungi ka sarkar bala adang bon mentah kan ami usnem ki la bon bha ki RTI activist wad hang ni mai haliang ru ki file te ki la khamnang ya mdei shu ko ba file men chwa sarai ki bon ki nen ki activist ka structure kumno ban file ka RTI ru ki la nang te ka di ka kamram ho aj ngam ong ba ka nakaliang ka SIC ru ki club penmi nang manakani kidang penmi ka buklet ka wai baki sam na mentaki pat ba kana bakin suthu kumno man file ka RTI ka biang kata ka step ru nei habakut pat ka jingkwa jungi ka lomba nang ni sakman ngim kwa bakan don ka backlog te la don mano ba file ka RTI ya kitu ki information fi ban ai kata ka stipulated time ka blabu la de ka sarkar bat kata ka information kam dei ban ya kam baklah ke kum makipan ho oi pidi ban jumab tang basulong no de ban ailat biang ken makata ka democratic right jong pa unya chakman bat ngi scam jing mod ba dalong sa kumno ru ngi de ban yang ban yami chakpat ban yakran chapang ni ka RTI namar ba ka de ke ba khamnong important yani ka state jung ru
te kaba sao kaba san kalong be khamtam ki RTI activist to hangni Meghalaya ngimna ya ban ong baki RTI activist ki sha thombor ma hande ki bon bhapar ki jaka ki bon ki state kum ki UP ki RTI activist ki basha banchu ong ki badu no ki jingim na jong ki dan tam ki long activist te kum Meghalaya hangni ke di bandan ki protection ki ban island ba ki activist lanu kim dei ban sha thombor kum ta mo nomor ba kimi khman namata jong pai ba kimi khman namata bangin yo ya ka hok ke sinchar te tangkum ta hi saba bon kumki aka banchu ong no nakaliang ka sarkar ha ba ka punut pisa kum CM case PM case ki aka kini ki jaj natharai ka sarkar kam dei ban upte kadi ban disclose ladi kum no panun kami ka pisa ngiju ong ba parapor wa daki MLA ru ki ban ya churum cheneng man no snem ki ban dan kata town hall discussion ber kisnom ki thau jong la jong ki constituency la jong kum no ki panun kami ka MLA scheme kadi ka kamram hi te jong ki nom sakri pai ba ki bakin mi se khmat wa daki nom mi khmat ru kadi ka kamram jong ki bakin pen mi ka information kum no ki panun ka MLA scheme kum no ki panun ki scheme per natharai ki nila dan kam ban pher ka kom ka sinchar ka khadat ban ngisngo bakani ka RTI habangi celebrate ikani ka arfosnam kadi ka aka bangin patkan mal tat iki pai baru ba ngidan kam ban ya kata kalinti ba ngisngo ba nang ni sekhman nakaliang jong ka kongres ki la dan lupa kata garanti padalong so kumno ru kadi ka aka ba khishna hi ka kongres arfosnam menchua bad ladang yo beng ka bor bang yo beng ka kalat kalinti banyak sekhman ka RTI le ka aka bangin sim kham khia ban ngikwa ban kan evolve kan kita ka state kan evolve kita ka country rumah nang ba ki pai baru kindai active role kan kita ka sinchar ka kada larang ipet ya ka RTI di 2005 RTI 2005 bakal ni pemi ka sarkar BJP minta kan ka digital personal data protection act 2023 ka RTI kalong mo about transparency ka baki beri jongi gidan common tips phang ta ki schemes ki welfare schemes jong ki padba ki project ba phero ba sarkar ka pentrikam kat ba kani ka digital personal data protection act kani pan ka khampej ka privacy te kadan ka ta ka conflict of transparency ba ka privacy te ka RTI ni tip kadi ke jingkwa ban kipat ba ban mi sakmar banya wa jing tips pangki welfare scheme sur kompentri kam ka jing tiang jongi ya kane ka digital personal data protection act ba mi BJP kalong ba yaki activist ba ba manual mentan ki RTI activist mentangi iba la empower ki ling ba RTI yaki bikin wat ki information ba pair ka jing tiang kalong mentapat ki RTI activist yaki menta lingba ni ka act mai jong ka BJP yaki antip no kum taki data fiduciary kini pan ladaki bakla ban misuse ka data bakio na ki jingwa jitip jong ki ladaki bakla ban misuse kila ban syaba ka jing sio ka fine kala ban puch ka ahru ka kap ki bo aspa sampo crore and then kumen long menta RTI la fidan kano ka bapmio ka information pipan kata pemio pila ban siki kod ka buat telefon ngili ka sarkar BJP mentapat kelatung sakowi ka body ka bagi khot kata ka data protection body of India haru menta kita nyak cepat ban constitute ka body bakani ka body kan page kita ki data fiduciary ta ki beri bawat information ka data hindi ban expose ka data hindi ban protect no Pemla ban share mentangi sutanat bahan dengan ikut kubur ki media report lingba kata ka RTI ngilap ki jing penurang kambakla ki spas ngi skim lingba ka RTI ngi iba ki project baper jong sarkar ngilap question dari menta pa lingba ni ka anjong BJP kata ka personal data protection act lingba ka ni pa lata manu bio kita ki information lingba ki department baper lata phi kum share in public apa ki kot kubur media ro keladun jingman marka dan kejing sio ke penalty te ka kongres ka kwa transparency karba ka sarkar BJP pat ka kwa ban hakalah lor te nongrim jong ka ba privacy ka perungi tai busut ma press ka busut tai wi section sa pusau lai apo kani ka act ka ba ka conflict ka don nani ka suppress ka RTI
Tengi kong kipat ba ngatrai ngi kwa ben shalom empower karang ngai kapur. Le ni ipan kalau Hong Kong sarkar BJP. Tiba empower pat ba kipat ba jungi kiri masuthu kai kapan kata yang ni. Ba manulang kren pangga jingma ya ka jing im jong pat ba ka jingma jing im jong tau RTI aktivis. Hari mentapan kami sutang jingma jing im ka freedom jongi la sasim nangi. Ngiran taka right to know. Ya ka baka sarkar kalian. The right to question. Dekatnya kipur ngi bala nang satu nang sakani kipur jongi pat ba. Ka freedom to know, the freedom to seek information kan tenja. Te ketika high timing ngat sai bangi celebrate tak arpus nam badap ka RTI ma bawan kum ka an. High timing pat ba. Khamtam khana samlai barang puli puthi ki lok mi rong pa Khamtam ki media. Amar ke media kalau kita suppress yang bakane. Whatever information pi ash phang jongno. Kalau orang bi invade ke personal space jongno. It's high time bangi yakin dia ma ki an ki ba ima ba BJP penmi amat pengklanyangi pat ba riban pentlot suingi pat ba. Pen rius pa ya kak tien la jong pen dam kam ya ka bakan kiu kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kentien khasi kerdop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiu yau up hinrengi kiu yau thep tu daya kan mau kendet ho lapan mi da ka pati CTV na ka benta ka jing mentoi upat ba